Kalami ka Jingpyrshah ka bajur na ka jingtemu jong ka sarkar ban Pynlong ka public hearing ha Phyllaw jong ka office jong DC Jingpyrshah Hills Khliehriat halo ka jingtemu ka company penmi dobilat ka Star Cement company lumsnong banyo ban Pynlong yo Mawphor na ka way ka par ka badan hasnong Khliehriat halo kali na kaliang ka Jingpyrshah National Council kalapan pa yo ka Jingpyrshah jor bat laong ba ka seng ka Pyrshah ya ka ni ka Pynlong ka public hearing ha Khliehriat Kinong ilam kaseng kila dawaru ba katay ka public hearing Dewan Pynlong hasnong Khliehriat lani hakitu kisnong bamarjan bat kata kapar mausun. Kinong ilam jong ka Jingpyrshah National Council hapo ka jilam presiden uba sambor mi lingdo mentakasi kila lek ban yakundu yu deputy commissioner ka Jingpyrshah Hills district ba i Kharmalki bat ha ka ju ka por kila IT ru ya ka memorandum mau DC ka papan pauru ya ka Jingpyrshah kaseng ya ka ni ka Pynlong public hearing ha Phyllaw ka office u deputy commissioner ka Khliehriat. Office jong DC lembaga Jingpyrshah jong ka Mining and Geology Department nakaliang ka sen Jingpyrshah jur ya gani ka jingtemu ka jong ki ban Pynlong ka public hearing hapo ka Phyllaw jong DC office lembar kani ka long Pyrshah lani ka long kumba pengkhen ya ki kendon jong ka EIA ka environmental impact of assessment jong ka tenat forest tenakaliang ka sen ila Khliehriat ya ka jingtho balada ka office DC kamla ban Khliehriat ya kene ka tarik ya kene ka jaka ban Pynlong ya ka public hearing hapo ka live way tarik jong ne ubnai nakaliang ka EJNC kan sakhot ya ka Central Executive Council bat bang hakata ka Central Executive Council ngin sarai da ka jingi ki batang ban Pyrshah ya kene ka jingtemu jong ka office jong DC ban Pynlong ya ka public hearing hapo ka Phyllaw jong ka ne ka office namar ka kum ka jingsngeu ko jong kum keseng ba kene ka long Pyrshah ya ka hok jong kitu ki nong song snong ki basha khta leng ba ka to ka mining ha ka Jingpyrshah ka jaka ban Pynlong ka jaka ban don ka mining ka dan hapo operational ka long ka bajengai ba hadu ha Khliehriat ka la shem jing ki nong kendong ki ban jengai snong ban wan sedu shene ban Pyrshah so ka weru ka kum ka notification hi tang sispa ngut hi ki bala ban yeshim bental ne ban aten ha kata ka public hearing ha ka jingsngeu jong ka seng hi kum ka EJNC hi ka seng ka wena ka seng ka bayang scam hapo ka Jingpyrshah Hill district ngisngeu ba kisispa ngut kinong song snong jong ka ilaka narpu lene jong ka Khliehriat lene jong ka district ibro ka way kimra ban rai ya ka laway lene ya ka laway jong ka imlang salang jong kita kinong song snong ki ban sasa khta lengba kene ka mining ta sasisin ka seng ka Khliehriat balada ka sarkar kamla ban Khliehriat ya kene ka jaka ban Pynlong ya ka public hearing nakaliang ka seng in sa ajing tha sa kirang ba snang ki ba per ki ba yajan bat ka DC office ha ka ju ka paru ngin sarai ban Pynlong da ki jingi ki hadin ka live way terik